Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ngakwa bu MDC ujonga unjob dan buram batam keput nakani ka shnong ke jong phi balada utam keput ngan le bahaya ka shnong ke jong phi hadian ke election hinre lada tam keput wade ka balamut ban airu phimla bantep kan hab ban perkhat ASEAN la ong MLA jona teng constituency bas nyang balang dhar ubalong ru sembut mindirang ba ka jilla habakran ka jingple ka community hall jong shnong nongkro haka khanyo trik lalingkot ajar phausan kat badai ke por election MDC tengah kuak bahagan igar pawai terik jong menai baar ngakuak bau majasi job don burom lakan ikasang doi bantam kebut ladapi tam kebut ngan le bahak kebut di election lebih pat penjob tu pada kabang alam uban air pimla mentim ngah perkan arsen pat namar tang mangakam long ta don kebenta bangakum meling ngalak pentik ia ka state matter ia ka state subject hanai kumum disipat don la kajong ka bor di council ka ibu ni le ka kam ba jong pi UMDC bi don kam UMLA bi don kam kano sorong ka song le pi yo aru kino mi khamat don ka bor dai nem dai na takat bugum ta nga bu ka jingker pa ni pi ngano na ka por election hanai jarang khano menega sil rangam ka ni ka ta ka phangru yo pi ong bale uma sa ba kersan jo ma je se ne pi hanai hapan pau khniet walam dei ka por kan basro ngana keleng junga ngaji ko junga bu MDC junga ude ban job yang sisi dengan diketiban wan haot kum kejing long briu la banon kejing duna haneng harum hagini gendus nyam balalek te so bawat nam thau ya kata ngi kum kinong mi khman ngi dap da kejing duna sudah keleng barok takat bugum ta ai beng yu sin ke borom na kasong jong pi kersan teli beng nga khot lang ro ye gitu giru rong ba kenthai bat sendrang kibam jo edon lang bat u ni bat nga ni pedeng ni pidi ke borom de mesin basong hun wan no e kersan lang no khnang ba kasong jongi kan kiu dang ro nagi por sa ka por ni mong ra ba job nga kersan nga le balang ye baro ngamon kini mdei ki jonga kini kidei ki jonga thrang ngam do dai ngam do long gumta to ma jese no i kata umdon ngum sem kum kata ki khot sobai bi kum ka snong pulun borok awai sobha wanam sa pen be hagi ki political party don ki jai party ki banwan tang ke por election kham tam ki party thmai upai baru ngobi ha kata ngayo i hanai ken mau kanu ka kam ni ka ter ka tar ka pathmai kam ju na islam ka ju ja kloi tena kata dau kanilai ke parti ke VPP vitip ba kapa ki kelang ke jing mujung khat jing bru kumbala ka tuan ni manai mentangan ni thu ya pi hagani ke MDC election pai ba bon kela sau tholut ba kani ngala baklah kani ke MP kepala dep menin ngala don ginong smith kuan office jonga swaban wan chani nga khlem kliki ya thu maki kong kumno nu presiden ng VP ulay kan bas keleng ka dapat kono sila jong bam don kai yo tangir ko ba ki bay mesen ikat bagi singaw ka tin yoki today na kata daw ya pi wan nam song thu bakla ladanga umajasi ki try snong try mulung ngimla ban pe ya pi kimi letik ban pe banabar wan nam sa pan be ya pi bebe wan nam sa pan be today na kata daw kakam sanyi masih maha perkat baha baje jo nunung mikmaro ngau bala don lepa ka boru emle jong pi so bala pi ngai yo ma ja sero so bha burom ye nga pe pi la khat lai tli khat lai khat ar tli gisnem ya kan gisnong jong pi hani danga yo so am du si budon hajan jonga nganang kham khran chu su ka bor kinu ka bamla manga le mo kinu ka bamla mo ngan sale manga pat kajing don kam jong song tharai ha po san sem kan long ka badap ka babeng